Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki artali ki seng bhalang naga them ribhoi ki bakan thup ya ka ribhoi youth council sengkme bat ka hinyu trap youth council jongko umden circle ha ka arpo fratrik bunai nailar arajar arpo kila ya kendo yau executive engineer jongko tanat PWD nongpo division ban ya kren halor ka jingsniu shaba palat ka surak ka bapnya so ya ka snong nongpo shadow ka snong umden ka balabu jing e hado kata-kata ya ki paitba ki baju pendon kam ya ka ni ka surak manla ka sngi ha ka lej bat kawan bat ka karong. Hagani kejing ya kendu yau executive engineer jongkatanat PWD Nongpo division uba BMCM layalam dau presiden ka RBYC usamla Lari Temung bat u presiden jongka HYC usamla Donbok Mayong. Hagajing keren bat kilat patai kubor usamla Lari Temung ulaya thu bakadau ko bala penlong ya kaseng ban lek pensngo sha u executive engineer jongka PWD kadai halor ka jingjot shaba palat ka surok ka bapnia so na nongpo sha umden hagababu na kipat ba balek bawan nagani ka surok kila ot bat khnyum hadu kata-kata ya ka jingsniu shaba palat jonggani ka surok. Kadon kajing ujor na kaliang ki pajba jongat handan na stay bakadon kajing delay halor kajing metre ya tu pro bat ni wan panci chai na office jong ii piludi hangnya mentapsi bat ketum kajing ekran jingi bat ui inta kasni ula ya thu yangi ba kadon ka delay of finance power na po kaliang ka sarkar ta kadau ba ijitre hante bisa pot bat ka long ka ba solong or pat ba hamba kiwe jitre kiladap bat kiwe jitre pergi ramsa deh ketang na rim ba nang jang jingi asang ni wan penduk ya ii ban panci chai halor kane bat ni lakan turu ya ka department jong kene ka PWD urus division ko ba tin subha bat tin persang ban le kham bahaya ke surok namar ba ke jinjot jong ke surok ka long sabab palat long suatang ban yai teng teng tidan di khap ki ba kirong pang di haban wan ban sumar ngeh nang ko hayu tang namar ka jinjot jong surok kala khata iki sikate kham tam le adon di jipang ki khamlong serius kalong ka bajenjar hadu kata-kata namar ba ke sniru surok kala kalong ka palat hadu kata-kata kembala isa kilo tabar di pajba inolek nyawan dan nakaliang jingi di arstang ni persyang ban budin halor kan nega benta namar ba nakaliang ui ulah ong ini ba kadon ka jing thut nakaliang ka government ba kalong kumta ba ka jia kumta te nakaliang jingi ya budin halor kan ne ba hadin ka jing ai bor jong ga sarkar ban ya ka jing tre batin ha biang ya ka order ni saya page bat ni saya kenduk biang ya gini ki ayu ki hang ne bannya ha punya lek ko ya ki